Kublai ya pi baro ngi na ketim nong po channel. Mentak si nang don tang we arngut mo te kidang don ki badang bun kam te ngakwa ban tu ya pi ba balai ngimla ban penmi video ha kini kisni ki ba la adap bat kini ki penai ba adap kadau ka long ba ngi nang long tang ki kena school bat ki don ki badang le school don ki bala le cha ki college rumo te ngim la ban ya kenduk lang te mentak si kwa ban tu ya pi ba hau ne tayo ngi la mut man permi no yaki video la bende ki music video nane ki funny video mo namar ka channel ka jongi kala kanja sisa bat kitu kinong kersan jongi ro don ki ba kan li balai bangin permi video su hoi kumbang ong ye pimene bangi dang le school takadau de mentang la yo lat biang tajisin bangi las dang no ban permi biang da kum no studio ka we ke video dengan persang no ban shoot ban penmi no hakane ka nong boy channel but nga ai ko blay sipune ya pi ba pila ai ke jing kersan ke jong pi da ka ba pi share like ba subscribe wala kal don sibun ki jing bakla haka rukom shoot rukom edit hadu ki rukom dialog but ki we rumo andre angit kem ba pim sem tel lada pi tel ro pi ong ba sale bahanek video da ka to ka jin kren ka jong pi ka ai muslim yang ni bangiru ngindang la ban pek ya ka e ka ba mi ni bakla te ngiru ngin persang no ban le kam ba su mo kum ba le lem ki we ki channel ke bala kampau te ngiru ngin sa persang no nadu mentah syakmat ngin sa sedang no ban penmi su ki video kum ba pi pila kersan kum tang ngiru ngin sedang no ban penmi su ki video but nga ai ko blay sa sin ya pi ki nong page bat ki nong support ki nong subscriber ki nong page ya kane ka channel jongi bat ya ki weru ba pidang la ban ai sim shu yangi bangiru nginang la ban penmi shu ki video te ngaru ngam dodon ketin tan namar ngaru ngam ju dakran bahamo te tang katai ko blay shibun ko blay jarngu ya pi sa share like bat subscribe ko blay shibun